Ti hakaban kon sam ai kubli pi iwi pe iwi hakane ka por ka bamanta lingba jongane ka YouTube channel ka jonga mo. Hoi ka jinja hapo jongane ka jala ka jongi ka ji tunjuk bor kalong bagi pulit bagi pai ba be. Kata ka dei ka mo la ka dei ji ki jongi seng balang la ka dei ji ki jongi seng simet ke ba pher la ka ji ki jongi kunhun. Ka ji tunjuk bor ka dei bagi pulit bagi pai ba. Mo kat kita gibasong hakabor kita ginong kubon kita ginong kumon hakabor pat kisong kalan mangor kisong perki gejat kam tamli menta persit bat kafan hakamra tangat talakut ti kai ka banga ko ban kan hagan kapor ka bamata kalong bahoy ngitip ba hapo sor selong mata ka yo hi kala khapnya kata kilenti surok kila khapnya hadu kata lengba jongki briu ki badi madan ti kai ka banga mut ban hagan kapor ka bamata kalong hoy ngam don liang yano hande kai ka bunga mut ban nga ka por ka bamta kalong bam hoy na kaliang ki pajba ro kinlit pet sano kinlit sano namar bam ki pajba ai barabor ngong ipi kat ki tu ki brio ki basom dimadan ki im jala gatu ki sa khon na gatu ki play school la gato mo ki su yi baying wai bay komni komtai na dong chadong ki pajba no chung yo hi ki im da gato te haji syapat ka government kala dei ban le khambnya ka government asua bakan le ya kanu dei kala dei ban ti banya hato ngile kumne hato ka kta na emnya ki pajba hoy kita badon ka borpat kel don la ka jong ka tulop kel jon la ka dong ka ka jingsiu ka jingtada te habangi pai bar ki pajba bapli ki yo nang no dapi penduk kam ki pat ki le kom no hoy nakaliang ki pajba ro ki mo kiong balada ka government ka ayang iya ka jaka ka bakambiang ka jaka ka bakamsingan te ngiru ngimnom yele persya ya ka government ana kata ka de jingkran ki pajba ngikloi ban kan nang ngikloi ban chesta tang ba ka jingdiman ki pajba kalong ba penbit penbiang shwa ya kata ka ying basa di madan penbit penbiang shwa nadu ki pancana nadu ki nadu ki mo kumda ter kai jington kam namata ka longbriu kaman briu teknik kai ka jington ju bor ki pajba bat ki bor pulit hoy upulir ruha pendep laga jong gaduti upajba ru uhap hi banya le bat ki pulit ndri kita ginong komon ki badan haying ki badan ka office pat ki supej mono bo jenjar pajba bat pulit ru apa deng gaduti lada phim la yer la sha kumni kumtai mo namar kata ka kamram jong pulit tehoy haji syapan ka government kala dei ban perkhat bah namata kita gi nong di madan mo la sule klumar la sule torpor la sule songsit mo klem da perkhat pat ya kata ka khiuja jong ki wei kata kalong ka ba ke kalong ka ba songsi mo lada philik kendang mata hak dak mo lada philik ira mata hak dak klem kata ka jing pensisa klem kata ka jing mo klem kata ka jing mentoy ki pajba Henry ki pajba ki persya namar balik ki pajba ki persya namar ki pajba ki da imja na gato dagi popos nem manta dagi popos nem ki basa school ki basa ying ki basa everything nang to den de lor kata ka nang rim ba ki nagalang ki pajba ro ki don ka jingdom de hoy dangi pas pang jing kamnya hoya posor silong jing kalong kala kamnya hadu kata namar ki kali kadang nya ki singi por kadang bon ki pajba kadang singi kadang bon mo te haswa bagin le ikan kono kam nya ban perkat arsen nya ban perkat bah nya ban wat nya bah kumnongin le egi pajba kana baki pajba kis kutana ikata ka jingle jong kita kibiru bizana gabor temen tala na pisu le la gabor na pisu lun la gabor monopi bom dom monopi bom ing monopi bom sat te haswa ya ka bagin le ikan kono kam nya ban perkat arsen de lo kata kan grem ka bang suban na kapor sa kapor ba ngidon kam ya ginang ki bastat ngidon kam ya ginang ki bastat ki batip ban perkat na mata kata kaya ka shon jung pajba ki briu mata do na gabor ngong ipi pajba ai umat ya upajba ai umat sat dengan pajba ai umat jenjar kai ka balarai kai bala ngin le ebe klem da perkat hoy ke jingle jung government kalong ka badai mo hoy ke jing plan juga government mata bat pen kelik ya kalenti ya surok hapo sor selong
Tang ba kata kajing plan kajing kipat kalau long hakdak palat teh. Kalau long hakdak palat nakaliang jing kipat ba aro kim nomlak ban priang je kene. Te hoi. Kidon ki ying basa kiba phila ban di mo kiba kipat ba kila ban di madan ka nakaliang jing government ni mo kala dep sina. Yo les kata kajing sina jing ki yo les kipat ba kim namun. Ngau nya pi aswa bangile ye ke de. Aswa ban le ke haban perkat arsen. Ni haban perkat la dangile kumta kalong na em dangile kumta kalong na em. Te ke kalong ba nakaliang jungki paiba genang di madani ki dawa ba kata ka hok ka jungki. Namar ba kila imja nang to, kila besakon nang to, kila mo shibun kita jinyo jingkot ki jungki kiyo nang to. Te kumno kin ino jendat. Kumno kin let jendat. Sa kata ka jaka ka ba klem da isingan. Mo kat kum ka jing ong ka jungki. Te hoi. To Delor kata kanong rim, nakaliang ka jungang doni iban nong. Tinanis kamat, ay bikin jit igin ngelam ki bating buram yublay, ay ngin jit igin ngelam ki batip ban perkat ikata kakya kason jong upay ba. Klem da no sini kamat yana level lang kaju. Kuble shibun.